ki khubor ka bate se TV. Lawan Rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129 51198 or 96129 51298. Karibhoy People Council mentagasni kalaya kendo Deputy Commissioner Karibhoy Wabilash Baranwal Office Trikam Jongu Hanongpo. Hagani gador khas ladawa beriwan perkhat kerpang kalau kejing penurung kam yagi samla napo ke district hagi kam per jang ke DSC. Yakini kejing alang layalam du Jason Lennox Nongrum kum President balaidan lang du Vice President jaga Mission Tron u Vincent Sokwai kum General Secretary bat kiwe git khot jang keseng. KRBPC kalit banyak kendu Deputy Commissioner Karibhoy kum Shibenta Bandawa bagi kam DSC di benbu hakmat nak bentagi samla ke district. Hais Khasi Hills District la keren syai ha kajing penbena bagajing penrung kam DSC on bu hakmat ik samla ke bedena po ke district. Kumtana kalyang ke RBPC kala benrap ru bahak bede bagi kam DSC ha kindu ke district jang ke jela kajing penrung kam ke ben pelit cimut ha gitu ke samla ke bana po ke district. Nakaliang jang ke RBPC kala kerpat ru ban penbena biang yagi kam balai hapo ke district dak ba ajumen toy ningkong yagi samla trairi. Nalor kata ke RBPC kala khot ru ban penbena kham klo ya ke result padang ap nak bentagi kam DSC jong stem arajar arpo we hari boy district. Hakabide bat kawin apring kimat kaba ya didur bat kisamla jong ka district. Ngi kene kindiat singi baladam ka don kene ka jingkhot advertisement na gabenta ki babun tili ki post ki bathli apo jong ki department ba fair apo jong district ka jongi. Kai kaba pensgokia yang ikum ka kanhun kalong ba hakatu ka advertisement kadon arbenta kila da ngipet ia ka DSC is Khasi Hills lengba ka advertisement jongka kada keren syai ba ka preference kan le sya kinong snong jongka is Khasi Hills district kat bala da ngi nujor bat ka company ya ka advertisement hapo jongka district ka jongi hang tu ngi lap bat ngi syamba kam shumladon ka jing kedau lane ka jing kan syai ba la ki samla jong ka district ki jongi kinyo na em ya kata ka preference kum baka is Khasi Hills ka advertise te ka jingi kendu jingi ba audisi mentagasngi ngila keren nak basyai baka kam DSC kadi ka win apeng ki kam ki ba ki samla la dengi page nadu kitu ki por ba ki snem ki baladab ka badai nadu usnem arjar arpo we ya ka baka result hadu mentakim simla penmi kala adab don lupa ka to we ka benta bat kumba pitip bana kaliang jong ka People's Council ngiladab ban yaki peacefully ngiladab ban demonstrate lang baka sit in protest ban penbor ya ka sorkar bahkan pelat ya kita result dan rei hadu menin hadu kan ka klimat ka bagi nang keren ka result ka berim mental aku basau usnem kenti om simla pelat dan nalur bompat pelat ya ka result ka berim ya kan ne ka kom khot advertisement ru yang ngi kum kaseng nyimpriang ya kan ka kom khot advertisement namar ba ka is Khasi Hills being one of the largest district haga jalla ka jongi ladakahi kala ban ai ka preference yaki local residents why not riboy ya kata kada jingkili ka bang ibu mene Ahmad jong deputy commissioner ya ka ba updiang but ong yangi ba ngamtip ya kata ka advertisement jong is Khasi Hills dan mar bang idon ka kopi tinggal somir ka kopi ya ba ya itu ibenta khot advertisement ngingila dawa na audisi ba kidai ban re-advertise ban khot advertise biang sa sisin dak ba kedo syai hang tu ba kani kata advertisement ka preference kan le cheki local residents na riboy kada kadi ka bangi ngiwan bani kenu ya audisi bat ka jingi kendu kalong fruitful kalong positive hakabidi bat ka jingbom laj ya ka result nadu kini ki south league snam ki baladap ngila keli ngila bania audisi bat ngila pan ko update kumbang ngila ban shim na ka jingkern gajang by the end of this month habukut nyobnai lanin riu tayo kada kadi ka jingpan por bat ngi kumbang ngikran na ka basyai na ka we ka por chaka we pan kane kaya deidur bat ka jing im jong ki samla ki ba long serious ha ka jing im ka jong ki ba pule dangle ki penlut ya ka spa ka pho ki kimi ki pa ki invest ya ka por ya ka pisa ka ram ka shat na dong shedong balai ba ki kun ki okam baka jing im ka jong ki kan long ka basngan kalau we kan long basngan henrei la dengi pet ya kane ka drama ha ka DSC ka tengkat ka penbitar ngi kum gaseng namar ba ngala ba nuksa ngai pi ladangi keren ya kini ki sautel kisnem ki baladam
kini ki exam ki bala adep kondok hakipor ki bala adep pi kala banlong baki kandidat ki adep tho ka exam ki adep pas ka exam let's say ila pas ka exam tenamar pa kampat mi ka result ki kim tip laki feel laki pas kata kadi ke beningkong ka baar kani ka refreshment kani ka recruitment ka batmai kala banlong baki ni kiju ki kandidat ki bala adep tho ka exam kila ban tho be ha kani ka recruitment ka batmai na ka bata kini ki post ki belong vacant tiala ada kita ki lada kiju ki breu kin tho artli ka exam lada bro artli ka exam ki kin pas yin le akum no yak makum gitu ki bro tumut kane kan wanra ya ka complication ka jingkelan haki babun ki rekom trikam jadi kadang-kadang ngila pressure ya audisi menelong ba would expedite ya ka proses as soon as possible bakin pelatnya ka result kenang ba kanom don ka jingetungku apalagi kini ki artli ki exam nomor kadi kaju ka district kaju ki department pat kiju ki post kala ada di kiju ki bro ki hapan ban ya ka exam ka jongki ka pisar lut ka por lut bat ka bakam susi ka long ba kini ki kandidat ki bala lat ya ka tukarta bantu exam biang pi kani kadi ka wi ka pan kuslai ngi kum kaseng nomor ba ngidon ya ka age limit ngidon ya ka por bat dala kut ya ka tu ka por ya mano bahap ban shimi ka jingi klik na ka menta kitu ki kandidat te kana kadi ka jing kuslai ka concern jingi kum kaseng tingi ngi scam ba ka jingi kendu jingi menta singi bat audisi kan long ka ba job bar ngi kimi lti ki por ki si ki ban wan ini ban budden ya kana ka kam